ha kaba phi la buh ïa kane ka subject kaba donkam tam, bad kata ka long shaphang ka jingtrei jong u Mynsiem Bakhuid. Te khnang ban kot, namar nga la hikai kane baroh hangtai ha Pohlsawai Bible College. Bad nga hikai bha ïa kane, bad ngam hikai ha kata ka rukom ba kim sngewthuh. Nga hikai ki ha kata ka rukom ba kim sngewthuh. Bad kata ka long kumba nga mad, nga hikai ki pat. Bad kata ka long practical. Ym dei theory, theory baroh i jur. Ne bun sien ka long ha practical. Ka theory la phi pule, phi pule spah, ha practical la long teng teng minus baroh. Ka jingim la. Te ha ka por khnang ban shai, ka jingtrei jong u Mynsiem Bakhuid ka don shibun. Te nga kwah ban ai phi ïa ka jingkren kaba lyngkot ba phin shai bha. Bad kata ka long shaphang ka jingtrei lane ka kam jong u Mynsiem Bakhuid. Kaba nyngkong eh, number one, ïoh phi klet. Phin pule Gospel Ïoannis ka lynnong ba 16. Ka dkhot ngam pule, ka dkhot ka mat kem. Naduh ka dkhot kaba 5 haduh kaba 15, phi shem ka thoh hangto. Tang kawei ka dkhot nga ai phi, bad kata ka long ka dkhot kaba 7. Hynrei nga ïathuh ïa kaba shisha ha phi, ka myntoi ïa phi ba nga ngan leit noh. Namar lada ngam leit noh, ba u Nongpyntngen un ym wan ha phi. Hynrei lada ngan leit noh, ngan phah ïa phi. Te lada wan u, un pynkynduh ïa ka pyrthei shaphang ka pop, bad shaphang ka hok, bad shaphang ka jingbishar dei. Kaba nyngkong eh ka long ba ngin ïa sngewthuh. Kano kano briew ne ki nongpop ba kwah ban ïoh ka jingbym jingkut, dei lyngba ka jingpynkynduh jong u Mynsiem Bakhuid. Um pynkynduh, kim lah ban trai. Amen. What emotion? U pynkynduh, nga ruh kajuh. Nga ruh nga long Khristan. Nga don ka balang. Ne nga leh kaei ba khot sngew ba kumne lem baroh baroh. Ngam sngewthuh ka mut aïu kata ka jingklam baroh. Lane ka jingkot ka khasi. Te ha kane ka point nga pule ka Baibl, nga shem ba u Mynsiem Bakhuid pynkynduh. Kaei pynkynduh? Shaphang ka pop ba nga leh. Dei ka ktien, bad shaphang baroh kata ka pop ba nga leh pynkynduh. Baroh shaphang ka pop, nangta shaphang ka jingbishar, haba shim ka pop, bad ka sngewthuh, ka jingim ka la ka mut ha ka jingbishar ba ïa ki. Ko, ba lada ngim sngewthuh, ka mut ngim lah ban mih. Bad ka sngi ban kylla ka mut, kaba sngewtynnat tam ka long ïa ba ka kyrteng jong nga ka thoh ha kitab jingim. Ka kyrteng. Khnang ba shai, pule Ephesos ka lynnong kaba 4, ka dkhot 30. To wat pynsngewsih phi ïa u Mynsiem Bakhuid U Blei, uba la shon shad ïa phi naduh kata ka sngi ka jingsiewspah. Ha ka por ba ngi kylla ka mut, ba la pynkynduh ïa u Mynsiem Bakhuid U Blei, ba ngi pdiang ïa u Jisu u long ka ktien ba kot, ba ngi long ka jingthaw thymmai. Bad ha kata ka khyllipmat la ai ka nishan ba shad ha ka dohnud jong nga phi da u Mynsiem Bakhuid. Ba dei ha ka por ba la shad hangne, ngi long khun jong U Blei, ba ka kyrteng jong nga phi la thoh ha kitab. Bun briew ka la mut ki sngewthuh. Dei ban pynkylla ka Baibl. La shad hangne, naduh ha ka sngi ban kylla ka mut, Mynsiem Bakhuid la don hangne. Ym pat kylla ka mut, la ka doh beit. Bad ha ka jingkylla mut, shad thoh kyrteng ha kitab jingim. Kata dei ka number one, first number one. Phim sngewthuh kata, ïa Mynsiem Bakhuid phim ïoh kem. Shano poi shano la long uma. Ba kata ka long la pynshai ba u Mynsiem Bakhuid u don. Khnang ban shai kata, ngan pule ïa phi, pynkynrum, phra noh, khnang ban shai phi, ma bun sien ngim shai. Wat haba la khlem mut ka daw phi, da khot khlem mut, ki ïeng 10 sien, 20 sien, ka jur, ka jur, khlem tip. Nga emotion. Ka ti seng he, ka ti ka sam pring seng pring pa. U ju u ïa ka seng seng. Ka daw long. Ym pat sngewthuh ba u Mynsiem Bakhuid ba bakhuid u ju. Kumba ong ha Rom, Paul, sa ba kane, phra nong, dkhot kaba 19. Uta u Mynsiem hi keiñ u ïa phla shai, u ïa phla shai ryngkat bad ka mynsiem jong ngi ba ngin ïa khun jong U Blei. Nga ïa U Blei ba la kylla ka mut, nga phla ïa u pastor. Ba nadien kata pat nga sngewthuh u don Mynsiem Bakhuid. Sngewthuh ba ka kyrteng jong nga ka thoh ka kyrteng. Nga sngewthuh shispah shispah ba ka mynsiem jong nga, kane kaba pat ka, kane kaba khot ka soul, ka mynsiem ki im, bad Mynsiem jong U Blei ba hangne ki phla shai. Ki phla shai mynsiem jong nga, kane khun jong U Blei. Nga ïa mynta, bai ka hem, namar shi phla shai, phla shai bai. Bun, to wei kita pra. Oh, phi sngewthuh kumta, pule ka Bible sngewthuh kumta, leh kumta, leh kumta, batai kumta. Oh, la sngewthuh. Ni ka dok ni ka long. Ka Mynsiem Bakhuid ba shong ha phi, ba la shai. Ïa phla shai. Bad mynsiem jong nga, ba ngi long khun jong U Blei. Phi pass kata, kata mut la pass. Lada ïap, rapture, te kata ka long first stage, ha kaba ngi dei ngi sngewthuh. Ba kynmaw, ba naduh ba u Mynsiem Bakhuid u pynkynduh, la kylla ka mut, ka arsien, lane ka, lane thaw thymmai, ba ha ka thymmai, Mynsiem Bakhuid u pynlong ngi. Ha ngi. Ba u don. Ba u Jisu u batai, phi khot ka. Ba uta u Mynsiem Bakhuid u don hapoh jong phi. U phla shai. Te haba u don Mynsiem Bakhuid phla shai, phi pat ngim lah shu leh pop. Ngim lah, namar mynsiem, mynsiem ba mat ka leh ka mon, ka leh ka ba mat to ka ta ka ïap ta. Mynsiem Bakhuid la ba jong ba. Bad kawei ka sngewthuh ka long ba Mynsiem Bakhuid u long u nongpyntngen. Ba hangne, ne ka. Bani hi tong ka kot. Good morning, Holy Spirit. Te nga kwah ban ïoh ka kot. Li wan kan ïoh. Te don kawei ka para beh, shong shakri ki kha, ki para Canada. Te kumta nga thoh shithi, nga sngewbha pynïoh ka kot. Good morning, Holy Spirit. Te ka ïoh. Ka phah ka speed post. Pule ba. Ba kata ka long ba. Hamar ba ong pynhim. Khim step. Ba ngoi. Oh, good morning, Holy Spirit. Kren ba Mynsiem. Kita si, kita bi, chong tia. Good night, Holy Spirit. Kita kata siap. Mynsiem Bakhuid. Kren ba. Haba duwai ka juk, teng teng nang, pynïaid khot to, ba ki ruh, kim nang ban duwai, tai ban duwai. Ki pynïaid khot teng teng la, sa pule bha. Ka tu nong phra ruh, ba ngi nang ban duwai. Ta Mynsiem Bakhuid ka ban duwai. Ba kata ka dei bynta number one. Ba ki samla baroh, ba dei ban sngewthuh ba u Mynsiem Bakhuid. Number one. Te ba ar pat, kam kut tang hangta. Namar ka por ba ngi kylla ka mut, la kha arsien, da long khyllung. Long khyllung. Haba la kha khyllung de, mare kha, mare heh. Kam de. Ngi Hanuman ong ki kha, mare kha long siew heh. Long khyllung. Long khyllung. Ba dang khyllung ta jingmut. Ba kata ka jinglong jong ngi dang khyllung. Te ba ngi donkam ban ïoh jingïaid, donkam ban ïoh ka ktien jong U Blei, ba ka ktien U Blei ka dut, ka Blei ka dut. Ka ktien U Blei jingbaw, ka ktien jong U Blei ka long jingbaw. Te ba ngi don jingïaid, U Jisu la batai. Ba phi dang hikai, ba dang long khyllung. Nga dang poi ba U Blei dang poi dang khyllung sha hoi ka dang. Ne. Shem khyllung. Te ka sah ha ka jinghikai baroh mo. Te hynrei ngim dei ban don sah kum u khyllung. U Paul u la thoh shithi ïa u ban kong Korinth ka lynnong 13. U mynba nga dang khynnah, nga kren kum khynnah, nga leh kum khynnah, nga im kum khynnah, nga ïaid kum khynnah. Mo ka jingkot la phi la shai, shai. Ta khynnah ni ki ksai, ïa leh kata i suri. Kren te kren tu pu ke kren. Pda sini, pda sini, ïa ini kai pa. Ta khynnah. Oi, pro mai ju, ta khynnah. Ha ka balang la phi kai pa, ki dang leh khynnah, dang leh. Samla ka ke. Rwai, rwai, song sip kren ko sini sip na. Oh, boleh pura. Tuma boleh pura. Ka Petros u ïoh, ka khynnah, oh, kong sop. Bang tar ka tu bom leng Jisu ka khynnah. Khoi na he. Leng Jisu ka khynnah, tang khoi ya. Hane ka daw. Oh, Paul, mynba nga khynnah. La long kum khynnah. La leh kum khynnah. Nga im khynnah, ïa khynnah. Te khynnah phi kumno? Ym don, ym don im phi ïa. Tang ïa phi ko bneng ym don khynnah. Te kumjuh, te kumjuh ïa, da wan ha ka balang jong U Blei, da hikai ki, da long to kam ïa ba kim tip. Da hikai ki. Wat u kwai, la klam ba ki dang kwai, phi khan hikai, ki suk tu la bang, sa ka tu jubang. Tu biskut dang di. Tang te ïa poi, tang te me. Te ma kata, nang ba ngi ïa ha ka jinglong, ha ka jinglong. Im ba kata ka long ha ïa, ym dei shu khloo. Ma khloo phi mo, shap shap, ka ting shap khloo, tang khloo, men ba tang beng shap ma tang. Wa is na tang ba ka tpi ka. Ta song kam long sap ti u thiah. Te na ba daw phi la buh ne ka donkam ba ïaid step by step. Jam dei kam. Kum ni skul sdang na klas 1, dei sdang na klas 8. Nga ruh kum na wan long Blei. Ka sngewthuh ka ngat tu. Ni ang dang ïa, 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 ïa. Ka sngewthuh, sngewthuh. Ka ju ka dkhot ni pule. Kum khynnah, ter, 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 ter. To kata ka long ba kawei pat ka btang shuwa ïa nuksa. Te ym dei ban long sah tang ba la dep thoh kyrteng la biang. Kumno census ni hapoh India thoh census. Kam ba dep ka biang ïa trei. Ba long nongshong shnong jong kane ka India. Hap trei, hap thoh, ïa thoh kyrteng. Ha skul tu. Te nangta ka bynta kaba ar. Ba kata ka long ba U Mynsiem Bakhuid ngi donkam ïa u. Ym dei shu kum khynnah. Phi la samla kane dei khynnah, ma poi nga shu jong ba khan sha. Phi la samla kane dei shu khynnah, dei khynnah leh kumar, samla. Phi la samla, ma poi ba shu samla, ma poi samla samla. Mo kren ba to sen. Samla. Samla mo kren ba to sen ba. Ong lo 14 sen. Tin, mo kren tin. Ka long samla. Haba 12 khynnah. Mo, mo ta. Te khynnah ta shu ka shu. Khynnah ïa ka kani te ka kani. Te ngi ba he. Pon ta tin, tin mo khat. Sedang ka 13. 18, 13. Phi mo dop tin. Ïa ong lo, dop tin ïa ong lo. 12 ka khynnah. Jisu ko te pun ko khynnah. Lo 13, tin, 13, 14, 15, tin, tin. Tin ïa ong khat, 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 to. Mynta la poi samla mo. Te ngim dei ban kut tang ha kata ka jingpynim me la ïoh. Lade tang ha kata ba la thoh kyrteng ïa kata ba ngim. Ki don ha ka pyrthei, kynmaw. Jisu pyrthei. Ki don Mawlai ha ka pyrthei. Ki don England ha ka pyrthei. Dei ha ha. Te Japan ha ka pyrthei, Jisu ha ka pyrthei. U Isaïah, para skat ba ha ka pyrthei ki don. La ka jong ka pop ka jong. Para ka pop he lang ma lu he ka kham di, ka jong. Ni ba ho, ni ku kham ka pop, ka jong. Dang pyrthei. Ba kane ka bynta kaba ar, kum samla, ka pu kane ka bynta, ba kata ka long, ba ngi donkam ban kiew. Kan kut kata ka Mynsiem Bakhuid u don ha ngi. Hynrei kaei ba U Mynsiem Bakhuid u kwah ha nga, u por ba ïathuh shai. Ha? Peit Ephesos. Ka lynnong ba 5. Dkhot kaba 16. Bad to long phi kiba ai da ka waiñ haba don ka jingkhynren. Ba kita dang long khynnah, dang long paidbah, dang long nongïalam, dang long kaba ïakynren. Ha ïing ha sem kynren, ha ïew kynren, ha skul kynren, ha office kynren, wat ha balang kynren. Long na buaid. Long kiba ai da ka waiñ. Ba don ka jingkhynren. To long ba dap da U Mynsiem. Da kaba kren. Paralok hi, ha ki Salm ba jingduwai, ba jingduwai, ba kynja mynsiem. Da ka duwai ba pynlut da ka dohnud jong phi. Ha waiñ. Te mynta ba kum ki samla, nga kren ïa phi, ai ba dap da U Mynsiem. Wat kut tang hato, donkam ban kiew. Te kumte khun te sa ti ba stad ba beit, pasang long ko pastor Matthias. Te khlem pynbiang bad pyndap, pynbiang. Te U Mynsiem Bakhuid pyndap. Ma khlem pyndap U Mynsiem Bakhuid, ïa phi number one ka kyllon. Ba ka rei, ha ka long doh, long Adam. Ba dap da U Mynsiem pat, oh, shu long. Shu kiew shu bneng. Ong ka dei no. Sa phah ïa U Mynsiem Bakhuid. Ba phah sha U Mynsiem. Ïa ka U Mynsiem Bakhuid. Ba kata ka long ban pyndap. Ym dei pyndap. Namar ban pyndap ïa kynwit ne. Ha ïa kynwit. Ha balang kynwit. Kono kwah. Ba ka khyndiat lai ka long tnga, ba tnga lai dak, ne phet tnga, ka ba no. Kynwit ne ba blei, ba dap seng, ka man ka dok. Khnang ban mukot ïa batai. Te na Paul. Long kumne. Ha ki Galatia. Namar ka dok, wat ong ba kan phet, ka don, ka sop ïa ngi, ka sop ïa nga ïa phi. Ym dei tang namar la long program, la long ba tam tam mynsiem, la kylla ngi. Ka don. Ka dei, ka dei. Ka dei khot Adamik. Ka dei. Ka dei ka Adam. Ka dei namar la thaw khyndew, ka dei khyndew. Ka ba sha ne. La tep, ka dei tu ka mynsiem sha U Blei. Peit ka dei kitab Exodus. Un wan pat, ka dei ka bet ka mynta u dang im, kan pynkylla noh, kan hap ka doh, shim ka jam mynsiem. Namar kata. Kine baroh ki sop ka bet nga, shim noh, ba ngin leit beit. Briew, ïa ka don pynthymmai. Te khnang marshal, ka nuksa ïa phi, kali. Ngi seng sha thiaw. Nongkhrok. Te samla. Long ïa uta u trai kali. Thep bha ka pyrshah. Ma ka luti ka srok hap ka luti kham jngai. Nga tip. Te kali u te nga. Shaphang. Ïa pa thep hangta hapoh. Holo tai. Te u phet. Te u phet bha. Te u phet shai. Ba long phul. U siew ka tnga. Ba pdiang phul ba ka. Ka phul. Lawan. Nga ba ïa mene ba siew. U ba ka poi. Ba biang phul. Ka phul. Ba ka. U briew phul. Ka ïa. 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 Ka poi ka poi. Ka. Ngon pha. Why you say? Wan phai. Mar phai ïa. Are, poi ha ne. Ka lap sa na kali. Start. Wan ka sma ïa. Ha ka por u bha ka por, pastor Nong Kdeng. Kham khlaiñ, kham ïa, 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 ïa. Pynlong ïa hi ïa mar ka plot. Wan ta ïa. Te nga ha ka pang suba. Me nga. Kane kali, ong te ba em mat don ki pher mat kane ka. Wan contact ni, kane ka generator, kane ka engine. Nara peit ba tangki hi kan.